ka jingmi pai ba jongki khubor ki babun sien ki bakta ya ka songsuk songsangan ka dei kamat ka bahap bandon ka jinsokhya namar ka khata ya ka mensiam brio bat bun sien la jusaki ba ka chupoi sha ka jing pher jimut hadu bandon ru ka jing ya umsnam ha ka miet jong ka arnyo tarik nai tung arjar fly ka we ka channel ka banari thor ka badei ka national channel kabala tep bat nam ba kum ka times now kala penmi ya kan ye khubor kabala kenno ba ki kristan ru ki dan menta ban thombo ri ki rungai yam hindu ha shillong lyngba ka jingja ka bacha ha madhev kola ha ka apsan tarik mentau banai ha ka bai dei bat ka jing safriang jong kani ka khubor bat ki we ru ki jai khubor na ka liang uba vivek cm ubadei spct ula kentu ki nong pathai khubor ba kim dei ban ai ka nu ka khubor klem la tibnya pat bandawat ya ka jing shisha namar kala ban kata ya ki brio ula penti kana ru ba ka jingja ka balaja kamdon ka nu ka ji dei bat kaniam lani ka jing pher jai ben rio ulong ru ba ya ki ba pelaj ya ka khubor ka ba bakla kila ban ngat ka kyndon IPC ho ingin pek kini ki media houses ki bala ai la se ka ai khubor ba bakla ye nin se perkhat kum ban le kini ho kitu ki ba ïalam bakla upai ba lembaka ka social media ye ngila ban te lekam da ka ba tho ashiki admins jong kini ki platforms ki social media platforms ka ba itu pada kiba ki media houses desi kiba ïalam bakla ngila ban ya perkhat ban te lakam ki ban legal action halor ki kyndon ka IPC koi aku am kentu kini ki rupa ba ne ki kenhon kiba ai ba kiba de na media hi skobha watch wa jinsha lamda wat jinsha te kanumba hi bakin ai ngai kan mi ka chiklumar but kitu ki badan ha social media hi ni kentu kiru bakim di banai kanu ka inflammatory ne kanu ka khubor ka bamdei shisha hi kat ba pat tikna hi kani kan shulong provocative but ka shuwan ra bi tang ji klumar te ki consequences ne ki repercussions jong hani ki pas ngtho ndai tang na ka social media ki shu ai bi tang shu post ndai kala ban khata ba de ya ka sentiments jong ki brio te na kentu ya baro hi kim dei ban lemda tip jing shisha lemda tip kasang ga do kumno ka ke ka bajia hunto ka investigation ka dangya te ka investigation kan wat jing shisha but hadu menta hi kumbala pen pau ki kidan ki media channels ki bala pen pau ba ka dei kadika kalong communal na kalong religious ya kata ngala ong ha ka preliminary investigation kamdan kum kata ka balong kadi naka liang chu kaniam ne kadi nakaliang kata kabaya penia pher chat mudre. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.